Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien U Blei ka sdang mynta ka sngi da kaba ong, ki la khar maw ban lynthem ïa u. Ki briew kiba khar maw. Ki briew kiba rah maw. Ki briew kiba kylla long kum maw. Kum kine ki jait briew don hapdeng jong ngi ruh. Kawei ka jinglong jong ki Jiw ka long, ki khlaiñ ban khar maw. Ki khlaiñ ban khawang maw. Ki khlaiñ ban lynthem maw. Ki khlaiñ ban bishar pynrem ïa kiwei. Ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa. Haba u Jeremiah nongïathuhlypa u la rah ïa ka khubor babha sha ki paid Israel, ki la khar maw. Ki kwah ban pynïap noh ïa u. Ki kyndait ïa u Jeremiah namar ba u kren ïa ka ktien U Trai. U Jisu u la wan hapdeng ki Jiw. U la kren ïa ka ktien, bad ka ktien ka la long U Blei shisha. Bad U Jisu u la long U Blei. Haba U Jisu u la ïeng ha khmat jong ki, ki la khar maw pyrshah ïa U Blei. Mutdur ko hynmen ko para, ki briew ki khar maw pyrshah ïa U Blei. Lehse ngi lah ban map ïa ki briew kiba khar maw pyrshah ïa ki briew. Lehse ngi lah ban map ki briew ki lynthem maw pyrshah ïa ki briew. Hynrei kumno ka lah ban long shaphang ki briew kiba khar maw bad ki lynthem maw ïa U Blei? Ki kwah ban pynïap noh ïa U Blei namar ba u la ong ba nga long U Blei. Bad ki ong, phi kren beiñ Blei. Phi kren beiñ Blei, ki la ong. Ko hynmen ko para, lada ngi wad ïa ka gospel ngi ïohi bun sien ki Jiw ki la khar maw. Bun sien ki la ap tap ban pynïap ïa U Jisu. Bad U Jisu u ong kumno? Haba u la ong, nga long U Khun U Blei, nga kren ïa kaba U Kpa u la phah ïa nga ban kren. Nga leh ïa ki kam kumba U Kpa u la leh. Bad nga ïeng sakhi na ka bynta U Kpa jong nga uba la phah ïa nga. Ki Jiw kim sngewtynnat bad ki ong, une u kren beiñ Blei. Bad U Jisu u ong kumno pat? U Jisu u ong, peit ïa ki jingthoh bakhuid. Peit ïa ka kitab Aiñ. Peit ïa ka kitab Salm. La thoh ha ka kitab Salm ba ka ktien U Blei ka la poi sha ki briew. Haba ki briew ki la pdiang ïa ka ktien U Blei, ki la long ki blei. Haba ngi sngap ïa ka ktien U Blei, haba phi pdiang ïa ka ktien U Blei, kaei ka jinglong kaba ngi ïoh? Ngi ïoh ïa ka jinglong jong U Blei. Haba ka ktien U Blei ka rung ha ki shkor jong ngi, haba ka ktien U Blei ka sdang ban treikam ha ka jabieng jong ngi, haba ka ktien U Blei ka treikam ha ka met ka phad jong ngi, kaei ka jingmyntoi ïa ngi? Ngin ïoh ïa ka jinglong jong U Blei. Haba ngi pule ïa ka ktien U Blei, kaei kaba dang jia hapoh jong ngi? Ngi dang ïoh ïa ka jinglong jong U Blei. Bad U Jisu u ong, ha ka kitab Salm la thoh, haba ki nongïathuhlypa ki la pdiang ïa ka ktien U Blei bad ki la kren ïa ka ktien U Blei, ki la ïoh ïa ka jinglong U Blei bad la khot ïa ki blei. Mynta U Jisu u ïeng ha khmat jong ki, u long ka ktien, u long U Blei. Bad u long U Blei ba la long doh long snam, bad uba la shong sah hapdeng ki briew. U Blei uba shong sah hapdeng jong ki briew, Immanuel, u ïeng ha khmat jong ki, bad u kren na ka shyntur jong u ïa ka ktien kaba mih na ka jinglong jong U Blei. Ngi kren ïa ka ktien U Blei kaba wan na U Blei. Hynrei U Jisu haba u kren, u kren kum U Blei hi. ba U Jisu u la kren ha khmat jong ki bad ka sur kaba ïohsngew ka long ka sur jong U Blei. Hynrei ki ong phi kren beiñ Blei. Kane ka dei ka jingma ha ka jingim jong ngi Khristan. U Trai u kren ha ngi, U Trai u pasiaw ha ngi. Bunsien ngi kheiñ sting ïa ka jingpasiaw jong U Blei, pynban ngi ruh ngi karmaw, ngi ruh ngi rammaw. Pynban ngi kylla long kum maw. Don ki briew hapdeng jong ngi ki long kum maw bunsien. Ka dohnud jong ki ka kylla long kum maw. Ym don jaka shuh na ka bynta U Blei ha ka jingim jong ki. Ki shkor jong ki ki long kum maw, ki khmat jong ki ka long kum maw, ym don jingsngew, ym don jingïeit, ym don ka jingïeit. Don bun ki briew sawdong jong ngi ki kylla long kum ki maw, kum ki ju. La namar ba ki la karmaw, namar ba ki rammaw, namar ba ki wad maw, namar ba ki kylla long kum maw, kaei kaba la jia ha ki, ki la duh U Blei na ka jingim jong ki. Kaei kaban sa jia ha ki briew kiban kylla long kum maw ha ka jingïeit jong ki, kin sa duh noh ïa ka jingaiei jong U Blei. Hynrei lada ngi pdiang ïa ka dohnud kum u briew, kumba u Esekiel u nongïathuhlypa u la ïathuhlypa, U Trai U Blei un sa wan, un sa weng noh ïa ka dohnud maw, bad un ai noh ïa ka dohnud briew ïa ki briew, khnang ba kin dup lah ban pdiang ïa ka ktien U Trai. Kin dup lah ban ïeit ïa ka ktien U Trai. Kin dup lah ban shahshkor ïa ka ktien U Trai. Kin dup lah ban puson ïa ka ktien U Trai. Kin dup lah ban kren ïa ka ktien U Trai. Kaei ka jingmyntoi ïa ki briew ba kloi ban ïeit ïa ka ktien U Trai? Kin kylla long kum U Blei. Ka ktien U Blei ka pynshisha ha ngi. Ïa ki nongïathuhlypa ki la long kum U Blei ha khmat ki briew. Ki briew kiba kren ïa ka ktien U Blei, ki briew kiba ïalap ïa ka ktien U Blei, ki briew kiba ïeit ïa ka ktien U Blei, ki briew kiba pule ïa ka ktien U Blei, ki long kum U Blei. Ko khun ba ïeit baroh, to long kiba ïeit ïa ka ktien U Trai, to long kiba pule ïa ka ktien U Trai. Wat nym sngewngiah ban pule ïa ka ktien U Trai. Wat nym sngewngiah bad sngewlehraiñ ban rai ïa ka ktien U Trai bad phi, ka ktien U Blei bad phi, ka Baibl bad phi. Namar balei? Haba phi sdang ban ïeit ïa ka Baibl, haba phi sdang ban pule ïa ka Baibl, phin sa nang ïoh ïa ka jinglong U Blei ha phi. Bad haba phin ïoh jinglong U Blei, phin ym kawang maw shuh. Phin sa kylla long ki briew jong U Blei, ki khun jong U Blei. Phin ym karmaw. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid, to ngin puson ïa lade. Haduh katno ngi long kiba mutlop? Haduh katno ngi long kiba eh dohnud? Haduh katno ngi kylla long kum maw, kum kine ki Jiw? Ki la duh ïa ka jingïeit jong U Jisu. Ki la duh ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu. Ki la ong kawei ka bynta, hooid, phi la leh bun ki kam bylla, ngi la ïohi, ngi la ïohmad. Hynrei mynta ngi wan ban kawang maw namar phi kren beiñ Blei, namar phi ong ïa lade phi long khun U Blei, ngim lah ban pdiang ïa kata. Namar ba kim shym la pdiang ïa U Jisu kum u khun U Blei, kum Messiah, ki la duh jingpynim na khmat jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom Lent, katba ngi dang pynkhreh ban rung ha ka taïew bakhuid, puson ïa lade, katno ngut na pdeng jong ngi ngi dang sahkut kum maw. Bym treh ban pynrit ïa lade, bym treh ban pynkhuid ïa lade na ki pop, bym treh ban leit phla ïa ki pop jong phi ha ka synduk phla pop, ban pynkhuid ïa lade, ban pynïoh biang ïa ka dohnud briew, bad ban long kum U Blei ha ka jingim jong ngi. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin long ki khun jong me. Ngin pdiang ïa me, ngin ngeit ha me, ba ngin ïeit ïa me ha ka ktien kaba me la kren, ba ngin long nongrah khubor kat shaba ngi leh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.